megalayapost.news Kumba ka perthai ke jurake malna usnem ka artare kunai wieng ban kan mau buram ye ki minsiam balaklat no ne balati pai ba ha ka perthai kum ka All Souls Day ka nong po parisru klar ke kerpang ye gani gasngi how lum jing tep ka balang katolik ka badan hamauro nong po ha gani jing rakhe ki pai rungai bat ki ba ye ngasem jong ki tu ki balaklat no ki lai lum lang how te lum jing tep na ka benta ban bu sentio baru ban wai kerpang na ka benta ki tu ki minsiam ki balaklat no makin yo ye ka ta ka minsiam jong ka jing cha than ka ba bom jukun ha gani jing kan mau buram mi ki minsiam balaklat no la penlong da kamas bakhu how te lum kentang ha ka ba Father Rafael Ristan Lan Mayong ula shim ye ka benta ba kongsan ban kerku yo lum jing tep baru ban pendep ye kan yam karukom ha kamas bakhu na ka benta ki tu ki minsiam balaklat no hadian ka jing le niam na ka benta ki minsiam balaklat no ki ba ye ngasem ki labu jing doi kerpang ringkat ban le buram da ki sentio ki skun baru ban thang ye ki momati kum kadak ka jing doi kerpang ye ki minsiam jong ki tu ki ba ye bathon bakin yo ye ka ta ka jing ma bat kham tam ban yo ye ka ta ka jing cha than ka ba bom jukut ha ka khet ka jong ublei ka ba dei ka wei na ka telong jing ngen ka balang katolik bagi tu ki balaklat ki don kamru ye ka jing ya sa leng ba ki jing duai Ublei ubayap hanrei de ublei ubaim ublei jengi de ublei uba isi yengi hanrei de ublei ubai jengi kasiti ka banangkong jong yones kalanong ka basaw gadkhot ka bapra bat ka bakhan riu ka ong ublei ulong ka jengi ublei ula iya kini kibahaying kibahasem gicungi kibalalek hasiwa gicungi hagi kentin jong kabalang ngimju da kam ong ba kilayap hagi jing duai jungi hooj ngi ong hang ne hang tai henre ka kentin bang bor ngi jo pen kam kalong kilayo thia how dry kini ki kentang Kelayo thia how dry. Kumba ka jing pule ka banangkong naga kitab jing start manta ka sengi ka ong hangi. Kini hana ka banta jengi. Ngisngeu kumba kila du no ya ka jing im ka jengki. Handai ka kitab jing start pat ka ong hangi em teuse. Kini kidon ha ka sangkti ka jong ublei. Kidon ha ka kti ka jong ublei. Ada pikan mau ya ka parsia jong ulasros pad uriuspa enda urispa lo layap ulet shadujok kadba ulasros pan enda layap ulet shabneng udon hagi sangksi jong Abraham kini kibi kibathon gijengi ngingek bat nikermen bakiladon ha kikti ki jong ublei para Kristen dei ka jing it ka jing ublei bagi ne gibi it ki bathon ki jingi kilayo kiladon ha ki sankti ki jing ublei lada kam dei ka jing it ka jing ublei
Try kini kibiit kibaton kijengi kinomdon ha kata kajing it kajing sang kajing ublay. Henry le se don apdeng jengki le se kibdang don kam ya kata kajing duai kajing le se. Mentagas ngi mga habat mapi Pakistan ni duai na kabenta kini ken men kipara kijengi kibala le haswa jengi ni pang kaman sim ni jau kimat haba kila lek no re mata kesngipat ni don ke jingkermen ke bakrau kumbang ke gospel ke ong kin sa mipat kumbau jisu lapen mipat iulah serus na kebayam kine kenmen ki para ke jingi andal dai kata kesngi kin sa mipat hakado kare kata ke jing duai ke bangi duai ro ha ke jing pla ke jing nyek jadi apostol ngiong ngingek haga jing mi pat jong kado kadai kata ka tenrai kadai ka thamai jong kata ka jing Kristen Katolik ka jingi ngingek haga jing mi pat jong kado den ta kadau bangi wan hang ne man laus nam hi sim snem ngi wan ban duai ban kerku ya kini ki jin tep jong kini ki bahing ki basem ki jingi tip kan angut apreng jeng pi ki bala pole hapo kaya ying Kristen jong mentau penai ialah dir ngam pat yo ban pule retip ki penmi nem hapo jong mentau penai kadon ka jing tho ka bangat tho halor jong kini ki dak kisin ki ba pau sena hangi mentagas ngi isentiu ki momati ka kerku ha ka bangi sekerku kadak kasin jong kini kelong kapan kan mau yang ya pi ya ka baptisma kebakini kibaying kibasem jengi kibai kibaton kijengi kilayo priang mensiwa kini ki mati kipenkan mau ya kasngi baptisma kejengki haba ulang do agar to kasngi ba ai baptisma ki ong to priang ya kejeng syai Christ Megalayapost.news